phi la shu peit mynta ïa kato ka video lyngkot mo. Kaba ka ai kyrteng The Journey So Far. Ka mut ka jingïaid lynti haduh mynta. Nga shu kwah ban kyntait khyndiat ïa kane ka por. Ha kane ngi lang baroh kum ki dkhot, kum ki nongïalam ha ki dong ki shnong kiba pher bapher. Ka jingkren kaba nga kwah ban ai ka long The Road Ahead. Ka lynti shakhmat jong ngi pat mynta. Ngim lah ban len ïa ka jingshisha ba ka don kaei kaei kaba phylla ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ha kaba kat shaba ngi leh, ki paidbah ki la ïathuh khana beit sa tang ïa ka Voice of the People Party bad ïa u Prah. Nga wan sha Garo Hills ha kine ki sngi. Wat ki paralok Garo ki sngewthuh ïa kata ka jingkhlaiñ, ïa kata ka jingkyrshan ka jong ki paidbah ïa ka VPP. Ki la ïathuh, ki ong ba wat sha kine ki jaka khappud Khasi bad Garo, ngi la ïohsngew beit tang ïa ka kyrteng jong kane ka party ka jong phi. Ngi sngewthuh ba ka lynti ïaid ka jong ngi ka long ha ka lynti kaba biang. Ngi sngewthuh ba ngin poi sha ka thong kaba ngi buh. Ngi sngewthuh ba ngi lah ban ai ka jingkyrmen ïa ki longdien mangdien. Ngim don jingartatien. Hynrei wat lada ngi la ïohi ïa kata ka thong, hynrei lada ka jingïaid lynti ka jong ngi ban poi ha kata ka thong kaba bakla, kan shu sah sa tang ka khana pateng. Ba ha ka snem 21 ka la mih kawei ka party kaba ki ai kyrteng ka Voice of the People Party, kaba tang khyndiat por ka la ïoh ïa ka jingshaniah ka jong ki paidbah. Mar shu ïa ka election ka la ïoh ïa ka recognition na ka Election Commission of India. Ka la don ka jingkhih thaw ha kylleng ka ri ba ki la phai khmat sha kane ka party. Hynrei namar kine kitai ki daw, kam shym la ïoh bad kam shym la lah ban poi sha ka thong. Te namar kata ka long kaba donkam ïa ngi iwei pa iwei kum ki dkhot kiba la pynïasoh ïa lade bad ka Voice of the People Party. Nga ngeit ma ngi baroh kiba pynïasoh ïa lade bad ka Voice of the People Party, ngim pynïasoh namar uno uno u briew lane namar kano kano ka briew. Ngi pynïasoh namar ba ngi shaniah bad ngi sngewskhem ha kita ki nongrim ki jong ka party, ki thong kiba ka party ka don, bad kata ka jingïohi jngai kaba ka party ka pynpaw, bad ka jingshaniah ha kita ki nongïalam kiba la ïalam ïa kata ka party. Lada ka jingpynïasoh jong ki paidbah kan long kumta, ki nongtrei, la ka long ki samla, ki longkmie, ki longkpa, kaba mut ka jingpynïasoh ka long kaba don da ka nongrim kaba skhem. Kam dei pat da kawei ka rukom pynïasoh. Khamtam ha kine ki sngi kiba mynta haba kat shaba ngi leit ban pynlong ïa ka enrollment drive lane ka jingpynrung dkhot, ngi la kren bha ïa kane. Namar ngi kwah ba ka jingpynïasoh bad ka party ka jong ngi kan dei halor ka jingsngewthuh kaba shai, ka jingsngewthuh shimet ka jong u briew lane ka briew. Balei nga pynïasoh ïa lade bad kane ka party? Kata ka dei ba nyngkong kaba ngin hap ban pynskhem, ngin hap ban pynkynmaw ïa lade ha ka jingïaid lynti. Balei nga pynïasoh ïa lade bad ka Voice of the People Party? Namar ka jingïaid lynti, u Bah Bright uba phi ïohi mynshuwa, shuwa ban long MLA, lehse un kham i pher ynda u la long MLA. Kiba kum kita ki jingim ki lah ban don hapdeng ki nongtrei, ki nongbud bad ki paidbah. Ka long ka jingshisha. Namar ba ha ka por kaba ngi pynkhreh, ngi hap ban ïatyllun bad ki paidbah, ngi hap ban ïaid bad ki paidbah, ngi hap ban phone ïa ki haba ki donkam mynstep mynmiet namar ka kam. Bad ynda la pynshet ïa ngi, ynda ngi la jop, ngi don sa kawei ka kam kaba ngi dei ban leh kum ki nongmihkhmat, kum ki nongïalam. Ka por kaba bun ngin hap ban pynleit kumno ban pyntyllun ïa ka kam. Teng teng lehse ka lah ban duna kata ka jing Ïoh lad ban ïakren, lane ban ïakynduh, lane ban ïaphone, lane ban ïatext bad ki dkhot. Te wat ai namar kata ka daw kiba kum kita kin long ka daw ba phin sdang ban wad daw ïa ki nongïalam. Mo, ba phin sdang ban artatien. Kaba sheptieng ka long lada ki nongkyrshan, ki nongtrei ki sdang ban artatien ïa ki nongïalam. Bad ngi tip ba ka thma kaba ngi leh ka long sha ka thma kaba jwat. Namar ka lynti kaba ngi la ïaid kam dei tang ka lynti kaba khuid kaba ngi ong ka clean politics. Hynrei ka dei ka lynti ruh kaba khim ïa ngi. Lehse kum ki nongbud ki nongkyrshan phin ym lah ban kot haduh katno kata ka jingkhim ka lynti kaba ngi ïaid. Ha ka jingsngewthuh briew ruh phi lah ban sngew ba em, kane kam lei lei trai, lada nga leit kyrpad na u MLA ka biang. Teng teng ngi shem ba ka long ka lynti kaba ngim lah ban ïarap ïa kita ki nongtrei kiba shitrhem. Namar ka lynti kam shah. Namar ka lynti kaba ngi la jied ka dei ka lynti kaba khim, kaba ngim lah ban compromise lane ban pynjem ïa kata ka nongrim ka jong ngi. Namar ngi tip bun kiba peit bad kiba phai khmat sha kane ka nongrim ka jong ngi. Te ka long kaba donkam ïa ngi iwei pa iwei ba ngin sngewthuh. Ka VPP mynta ka dei ka seng kaba la pynkyndit ïa ka jingmut jingkhat, ïa ka dohnud jong ki nongshong shnong ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. O, ngi sngewtynnat haba ngi leit kylleng kylleng, ki hep ki rit, ki longkmie ki longkpa, haba ki mih ki kwah ban ïakynduh ïa ngi ki nongïalam bad haba ki ai ka jingkyrshan. Kam pat ju kham jia koit ba hadien jong ka election haduh mynta saw bnai tam yn dang ïa rwai ïa ka jingrwai election. Kata ka dei ka sien kaba nyngkong. Ki don ki riew rangbah ki don ha ïing jong nga kiba la kot 70 snem tam. Ki ong katne nga la don ka rta, ka dei ka sien kaba nyngkong nga ïohi ïa kane ka jinglong kaba ki paidbah ki shu ïakren beit ïa kane ka party kaba thymmai. Ki shu kren, ki shu shongshit ban ïa rwai, ban ïa tem, ban ïathuh khana shaphang u Prah. Kata ka dang na pdeng ki paidbah kiba bun. Namar ki peit ïa ngi bad ki ïohi ïa ka jingkyrmen ha ka Voice of the People Party. Hynrei to tip ba ki don shibun pat kiwei ki seng saiñ pyrthei kiba duh thiah duh dem haba ki ïohi ïa kane ka jingkhih ka jong u paidbah. Kin thaw ki lad ki lynti, kin wad ki buit kumno ban leh ban pynsniew dur noh ïa kata ka jingshaniah ka jong ki paidbah. Kumno ban ïalam bakla ïa u paidbah. Kumno ban pynpait ban pynpra hapdeng ki nongkyrshan. Kumno ban pynpait pynpra wat hapdeng kita ki nongïalam. Wat mut ba kata kan lait ha ka jingïaid lynti. Kan don. Dei namar kata ka kum ki nongkyrshan, ki nongtrei, ki nongïalam, kaba kwah ban kyrpad ha kane ka por ka long sngewbha, wat sdang ban artatien ïa ngi kum ki nongïalam. Lada phi la ai lad ïa kata ka rukom pyrkhat artatien, hangta kan long ka lad ka lynti ïa kine kiba don ka jingthmu ban pynpait ban pynpra ïa ka party, ba ki lah ban poi sha ka thong jong ka jingjop ka jong ki. Namar ki la lah ban pynartatien ïa ki nongbud, ki nongkyrshan. Ba kane ka dei kaba nyngkong. Namar kata ngi dei ban long kiba siam, kiba skhem ka jingmut. Ha ka pyrthei social media, mo, YouTube, teng teng ki mih ki khubor. Kaba kam mih ka khubor na ka liang ka jong ngi. Na ki YouTuber, ngi tip ki don kiba long pro VPP, kin don ruh ki YouTuber mynta kiban sdang. Namar ki sngewthuh ba kane ka party, ani shen mih ka VPP shu mih ki khubor YouTuber bym ithuh ithaw shuh. Ka viewership kaba khlaiñ, paidbah mar shu kyrteng VPP Prah, o ïa peit wut wut. Kin wad ïa ki lad ki lynti. Kin sa nang mih ki private YouTuber, ngan artatien ïa kine ki sngi. Tang ba kiba pyrshang pat ban ïalam bakla ïa ka jingmut jingkhat jong u paidbah. Kiba ai ïa ki khubor kibym dei kiba mih na ngi kum ka party. Te dei namar kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi hangne kum ki nongtrei, ki nongkitkam, ki nongïalam jong ka party. Haba phi peit ïa kano kano ka khubor, sngewbha wat pynkut ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Ban sngewdiaw noh, ban sngewthait, ni peit kine ki nongïalam jong ngi, khlem pat tip ka dei kam dei kaba mih na ki nongïalam ka jong ngi. Ka la jop ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi, lymda phi pynshong. Te kaei ka jingkyntu kaba ngi kwah ban kyntu kum ki nongïalam ha kane ka por. Haba phi ïohi ïa kano kano ka khubor, da sngap bha, da pule bha, da pynshong nongrim, da analyse. Ka mih na ka party ne ka mih na ngi. Da phi pynshong nongrim, da phi analyse, phi sa pynkut kane ka dei ka khubor. Ba ka dei ka kamram jong phi iwei pa iwei ban pynsngewthuh lem ïa kiwei ba kato ka dei ka khubor. Wat nym shah ïalam bakla, ka dei ka khubor jong no re jong no kiba thmu ban ïalam bakla, ban pynduh jingshaniah. Hynrei teng teng nga shah ïa ka jingïaid lynti ka jong nga. Dei uba don ha syndah jong nga uba pynphriang ïa ka khubor kaba long negative ïa nga. Uba don ha syndah ïa jong nga, uba shaniah ïa nga. Namar ba u pule ïa ka khubor, mar shu pule, mar shu sngap, u la shu pynkut beit, u dei uto uba ong, "Eh, phi ïohi ïa ka khubor mynne? Shaphang Bah Ardent. Sngewthuh phi ïohi ïa ka khubor mynne, shaphang Bah Ardent." Ka por ka khubor tang shaphang ka khubor kaba ym don nongrim. Hynrei ka dei ka kamram jong ki nongtrei, ki nongïalam jong ka party ha ki shnong, ha ki unit, ha ki circle, ha ki constituency, ki nongïalam, kato kam dei. Hato ka mih na ka party seh? Ka dei ka official statement jong ka party seh? Kata ka dei ka thma kaba ngi hap ban leh. Hynrei bun sien dei ma ngi pynban kiba pynstet. Namar ngi tieng than ïoh ki briew ki kren sniew ïa ka party. Ngi kyndeh than, ngi sngew ïeit ïa ka party. Shi sngi kano kano ka khubor ka long pyrshah, ha jaka ban ïaleh pyrshah ïa pynphriang. Dei hangne ruh ba ka sdang ban synjor kata ka jingshaniah. Ba lada ka synjor ka jingshaniah ha ki nongtrei, ha ki nongïalam, ha ki shnong, u paidbah u la shu bud nadien. Wat ong ba ngi la ïoh katto, mo, Bah Bright, haba kheiñ lang wat khot ka jingkyrshan hangne, dang tam 7,777. Wat ong ba kato kan neh, lada ngi ngim long kiba spah, ngim long kiba sian ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ka donkam ba kata ban long kiba sian ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad ruh haba ka party ka nang heh, ka party ka nang khlaiñ, ngin dang ïakynduh jingeh. Kine ki nongleh pyrshah, phin ym lah ban len. Nga dang kren ha kine ki sngi ha kawei ka jaka. Nga ai nuksa ïa u Absalom, u khun uba bhabriew eh jong u David. Kaei kaba jia, u Absalom u la shim kabu ïa ka jingbhabriew ka jong u, kaba la tuh ïa ka dohnud jong ki khun Israel. U la leit ban ïeng ha ka khyrdop jong u syiem ban pynsngewsynei ïa ki paidbah ïa ka jingbymlah ka jong u syiem, ban pyndep, ban pynstet ïa ki kam kiba dei ba u paidbah. U la doh, u la dait ïa kita ki nongwan ha ka ïing syiem. O, kata ka jingleh ka la tuh ïa ka dohnud jong ki paidbah. Hynrei haba kut kaei ka jingthmu kaba don hapoh u Absalom? Kam dei kaba u sngewsynei sha ki paidbah. Kam dei ba u lah ban solve ïa ki problem kiba u kpa jong u um lah. Dei ka jingkyrkieh ban ïoh ïa ka khet syiem. Namar ka long kaba donkam ïa ngi ki paidbah ban long kiba stad ha ka jingïaid lynti. Ki lah ban mih ki Absalom ynda ka party ka la nang khlaiñ. Hynrei ka thong ka jingkylli, ngin pynleit jingmut ha ki David kiban ïalam ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi dei ban long ki paidbah kiba stad. Ngim lah ban leh, namar ki party ki don kiba kum kita. Bad na ka liang ka jong ngi hi ngi da kwah ba kum ka party ngin da pynkyr bha haba ngi pynrung dkhot. Na kata ka daw haba dei kane ka MDC election nga lah ban shu ai nuksa. Don shibun kumne kiba ïa kine tiket ha man la ki constituency. Ngi la pyrkhat ba kaei ka lad, kaei ka lynti, khnang ba kan mih kata ka kynrum ka kynrong. Ba haba ngi leit kylleng kylleng ruh ngi la kren ha kata ka rukom ba ngi kwah ba ngin ïoh ïa kata ka jingshaniah na u paidbah jong ka ri. Uban ai ka jingshaniah kat haduh ba u paidbah un ong kat ba ka party ka pynïeng, ka pynïeng u maw dieng u biang. Tangba ka mut kein ngin ai da ki maw ki dieng. Ngin sei ki briew ba janai. Tangba ka jingshaniah kaba ngi kwah ba ngin ïoh ka dei haduh katta. Namar lada ngim ïoh ïa kaba kum kata ka jingshaniah, o, ka eh ïa ngi ba ngin ïalam ïa ka party. Mo, ka political culture hapoh India, ka political culture hangne hapoh ka jylla jong ngi, kam itynnad. Na kata ka daw ngi kwah ban wanrah ïa ka culture, ïa ka rukom kaba thymmai ha kata ka saiñ pyrthei ka jong ngi, ha ka saiñ hima sima. Balei la donkam ban wanrah ïa ka anti-defection law hapoh ri India? Kam don ka anti-defection law hapoh Great Britain. Namar ka political culture hangtai ka pher, kaba u member jong ka parliament um lah ban phet seng, lada u la phet u la duh shnong, la kut shnong ka jingïaid lynti ka jong u. Namar ki briew ki jied ïa ka nongrim. Hynrei hangne ka jingïaphet seng kaba shyrkhei kaei? Tang ban ïoh ïa ka bor ki party kiba synshar ruh teng teng ki leh pyrshah ïa ka. Ngi kwah ba ngin ïoh ïa ki briew kiba don ka jingkitkhlieh, na kata ka jaitbynriew. O ka long kaba suk ban long MLA, ban kwah ban long MLA. Ka long kaba suk ban kwah ban long MDC. Hynrei kam long kaba suk ban shakri kum ki MLA bad ki MDC, nga ong ïa phi. Nga shu ong ïa ki bun, lada phi la kwah ban long MLA lane MDC, phi dei ban kut jingmut ba ka priority ka jong phi, kaba ha khmat ka jong phi, kan dei ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ïalade nga buh ka ri ha khmat ka ïing hadien. Ka jaitbynriew ha khmat ki khun hadien. Namar nga rai ban aiti ïa ka por ka jingim ka jong nga na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta u paidbah. Tang haba nga la don ïa ki kam jong ka party, ki kam paidbah, ngam ju don por ban ïakut bad ki kmie ki khun lane ki khun ki jong. Lada ki donkam kin hap ban ong lypa ïa ki bnai. Namar ka por ngi la ai sha ki paidbah. Ngi dei ban pynsngewthuh ba kam dei kaba suk namar kata. O kaba suk ban kwah long MLA, kaba suk ban kwah long MDC, hynrei ban ai ka jingshakri kum u MLA u MDC kam long kaba suk. Dei namar kata kum ka party ngi kwah, haba ngin ai tiket ïano ïano nangne shakhmat, ban pynkhlaiñ ba ngin poi ha ka thong, ba ngin ai ka jingshakri kaba u paidbah u khmih lynti, u ngin hap ban da pynsngewthuh shai ïa kita ki kyrtong kiba kwah ba ka long ka lyngkor kaba khia ha ka kit. Pyrthei stad mynta te ngi ruh ngin pyndonkam da ka jingstad. Ngi la ïa pyrkhat kum ka party kaei kaba ngin leh khnang ba ym don mano mano ba lah ban ïalam bakla ïa u paidbah ba ki nongïalam jong ka party ki la shu leh kumne, ki la shu leh kumtai, eh. Ngi kwah ban leh kaei kaei kaba jai. Te ka donkam namar kata ïa ngi iwei pa iwei ba ngin sngewthuh ba ka lynti kaba ngin ïaid shakhmat kan ym long ka lynti kaba jem, kan ym long ka lynti kaba eh, kan ym long ka lynti kaba suk. Ka donkam ïa ngi ban long kiba sian, kiba stad bad kiba ngeit bieit. Mo, kiei ki khubor kiba wan ngi donkam ban da pynshong nongrim. Bad kata ka ïarap shibun ïa ngi ki nongïalam. Hynrei na ka por sha ka por nangne shakhmat ka la nang khlaiñ ki opponent ki jong ngi mo, la ki long ki political parties lane ki riew shimet, ki political rival ki jong ngi. Kiban pynmih ïa ki nia kiba bun jait, kiban kynthoh da kumne kumtai, ngin ïa pynshai ïa ki nongkyrshan la jong, ki nongtrei la jong, ngin ïa pynshai ïa ki paidbah. Mynta kan ka thma ka long kumno ba ngin jop ïa u paidbah. Ka Voice of the People Party hi kumba ka long mynta ka la nang ïaid shakhmat. Ngi la ïohi lypa ka lynti ngi ban jop ïa u paidbah. Kumba ka long mynta ka suk. Lada ngim bakla, lada ngim bakla ha ka jingïaid lynti ki jong ngi, kiwei kin hap ban pyndonkam da kiwei pat ki buit. Ki buit shukor, ki buit ban pynthame, ngi ngim donkam, ngin shu ïaid ha kane ka nongrim ban pynshai ïa ki paidbah. Bad kumba ngi la shaniah ha U Blei naduh ka sngi kaba nyngkong, wat ai ba ngin klet, ba ngin hap ban bteng ïa kata ka jingshaniah ka jong U Blei. Ngim dei ban shaniah ha la ka jong ka jingstad. Ngim dei ban shaniah ha la ka jong ka jinglah. Ngin ainguh ïa U Blei ba u la ïalam lynti ngi katne. Hynrei tang saw ngut kam pat dei ba ngin sngewsarong. Mo, hooid phi ki nongmynlai phi lah ban sngewsarong, phi lah ban jop ka jingjop kaba don burom u MLA jong phi, hynrei kam pat don jingmut lada ngim pat lah ban kurup ïa u lakam jong ka synshar ka khadar ha kane ka jylla ka jong ngi. Phi i kaei kaba jia ha kane ka jylla ka jong ngi. Hooid ngin ïa ïeng, ngin ïa knieh, ngin pyrshah ïa kaei kaei ka policy lane ki aiñ kiba ktah ïa ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei ngim lah ban shu alat ba ka synshar khadar kan leit ha ka kti jong ki briew kiba ym don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jaitbynriew. Ka thong ka jong nga ka jong phi ka long ba ngin trei shitom na ka bynta ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba kan wan kata ka jingkylla ha u snem 2028. Ngin trei shitom ban pynjop ïa u MP candidate u jong ngi uba ngi la dep ban pynrah kum ka party, uba dei Dr. Ricky A J Syngkon, uba dei u General Secretary jong ka party. MDC ngim pat rai ei ei ruh, hynrei ngi la nang pdiang ïa ki application kiba la poi. Ka State Election Committee kan sa screen, kan sa shortlist, bad ngin sa shong, ngin sa ïatai, ngin sa ïit, ngin sa wad kiba kumno kita kiba ngin sei madan ha kane ka election MDC. Nga lei nga shu ong ïa kiba bun, ngan kham suk lada ym don ka election MDC. Namar kaba eh than kaba ïohi ka dohnud ka jong u briew shapoh. Namar nga la mad ïa lade bun sien. Katba ym pat jop te ka biang beit, kam don don don. Mar shu jop tang shi bnai ar bnai, ki klet noh ïa ka lynti kaba ki ïaid bad ki i tang ïa kata ka kyrdan kaba ki ïoh. Namar kata ka shem jingeh ban ïa pyni ruh teng teng. Namar la sngew MLA, la sngew MDC, la don kyrdan. Klet noh ïa ka lynti kaba kumno ngi ïaid. kaba khia ïa ngi kum ki nongïalam. Ngin hap ban pynlut por. Kum u president jong ka party ngam lah ban ai MDC ba thait ba ïa phet ban jop ban leit ki leit canvass ki. Ngam lah ban ong kumta. Hap ïa ngi trei. Hap ïa ban pynkhlaiñ ïa ka party. Hap ban pynjop. Hap ban buh ka thong ba ngin ïoh ïa ka EC hapoh District Council, la ka long hapoh Khasi Hills ne hapoh Jaintia Hills. Hynrei kam don kano kano kata ka guarantee ïa ngi ban ong ba kita baroh kiba ngin pynjop kin long shisha kiba ïeng hapoh party. Namar ngim lah ban ïohi ïa ka dohnud kaba shapoh. Te namar kane ngi donkam ïa phi ki nongtrei ba phin sngewthuh ba phi don ïa ka nongrim jong ka party. Phin ïeng bad kata ka nongrim ryngkat bad ki nongïalam. Katba kata ka nongrim ka dang skhem, ngan ym shah ïalam bakla sha kadiang bad sha kawang. Lada baroh ki nongtrei ki nongkyrshan ki kot ha kata ka rukom pyrkhat, ngam don ka jingartatien ba ki briew kiba rung ha ka party ka jong ngi, la ki long ki MLA lane ki MDC, lada ki betray ïa ka nongrim jong ka party, kan kut syndon ka political career ka jong ki. Ta kata ka ngim don lade ba ka kyntien. Namar ngim don lehse ka aiñ hapoh District Council kaba teh ïa ki. Hapoh Assembly ka don ka anti defection law, phim lah ban leh ïa kano kano, phim lah ban kyntiew seng. Namar ym lah ban pynpait ïa ka Voice of the People Party kumba ka long ta. Ngi long united kum ki nongïalam jong ka party. Ngi leh ïa kano kano, ym dei ngi rai marwei, ka don beit ka jingïatai ka por sha ka por. Ba ngi shim ïa ka sienjam ïa ki rai, ynda ngi la sngewthuh shai ba kan dei beit mynta ka bit ka biang jong ka ri bad ka jaitbynriew bad ka nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. Ine i long i jingai jingmut, i long khyndiat eh jong nga ha kane ka por ïa ngi baroh ki nongtrei jong ka party, ki nong, bad ngin long ruh kiba kylluid mynsiem. Ryngkat bad ka jingsiang ngin kylluid mynsiem. Mo, namar ngi donkam ïa ki bym pat kyrshan ïa ka Voice of the People Party ba kin kyrshan ïa ka party. Hynrei lada ngi sngew ba tang ma ngi kaba biang, kata ka lah ban long ka rukom pyrkhat kaba bakla. Ngin long kiba jynsur haba ki briew thymmai ki kwah ban wan, ngin pdiang. Hynrei ngi don ïa ka jingsiang, ngi don ka jingstad kumno ban pyntyllun ïa ka kam. Ba kita kiba wan kin ym lah ban wan ban pynsngewdur. Lane kumba don ba ong, oh, namar ba ka party ka la beh bad ta ka liang, baroh ki kwah ban shim kabu ruh mo, ba kwah ban ïaleh election. Ngi sngewthuh shai kata, ka don kaba kum kata. Ïoh tiket na VPP jop beit. Te uei phi bym kwah ïaleh shu jop beit. Mo, khlem lut pisa u jop. Tang na kata ka lyer la jop, te uei phi u bym kwah ïaleh election u kwah. Te ngi sngewthuh ïa kiba kum kita. Hynrei ïa kita ki bynta, ïa ha ngi ki nongïalam, ïa ha ka jingstad jong ngi ki nongïalam, shaniah ha ngi ki nongïalam. Ngin ym leh, wat ym shim ma phi kum ki nongtrei ha ki shnong ki dong ïa ka jingktah khlieh, ka jingkitkhlieh na ka bynta kata ka kam. Kata kan wan ha ka leadership. Ka leadership kan sa leh ïa kaba bha tam ban pynwandur ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. U Blei un nang ai phi ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh na ka bynta ka constituency, ka shnong, ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ruh ngin don ïa kata ka mynsiem len lade. Nga shait leit kylleng kylleng, nga shait pynkynmaw ïa kane ka jingong. What goes around comes around. Ka mut kaei kaba ngi ai ka jingshakri ïa ka shnong ka thaw, ka ri bad ka jaitbynriew. Wat nym buh jingmut ba phin sa ïoh nong ei ei, kan sa wan hi ka nong ha kawei ka sngi ha ka jingim ka jong phi. Phim da donkam ban khmih lynti, shu leh bha beit. Shu ai ka jingshakri ka jong phi ïa ka shnong ka thaw. Ai ka jingshakri ka jong phi ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba kane ka seng kaba ngi ngi don. Ka nong ka liang kan sa wan. Bad phin ym lah ban mutdur ba pleng kane ka dei namar ba nga ai ka jingshakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga la mad ïa lade. Nga la ai ka jingshakri ïa ka jaitbynriew naduh ba nga dang khynnah samla. Nga sngew shu ai, shu ai kata ka por. Hynrei haba nga nang ïaid kata nga sngewthuh kaei kaba nga ïoh, kaba ngam lah ban mutdur. Ka dei ka koit ka khiah, ngam ju kham pang. Kam dei ba nga kren kop kren salon. Kata ka dei ka spah bah. Ki briew mynta kin hap pynlut ki lak, ki lak tyngka ban ïoh ïa ka koit ka khiah. Hynrei U Blei u la kyrkhu ïa ka koit ka khiah ha ka jingim jong nga, ba nga dang ïoh ïa ka met ka phad kaba koit ka khiah. Nga dang mareh kumba mareh ki khynnah samla 25, 30 snem naduh mynta. Nga beh da lade, ngam ju thait. Shah khnang na kane nga mutdur ba nga lah haduh katto. Namar ba nga la shah khnang teng mynshuwa, hynriew sngi khlem dih tang ka um ruh. Hynrei ma kane te nga mynta lah ban bah ne tang dih hi um te. Nga ong trai hynriew sngi nga poi hospital. Are haduh da ïoh sdang ka result. Kata ka dei ka por kaba phylla kaba U Blei u ai ha ka jingim. Kam dei ba suk ba phin shah khnang. Paralok Garo nga peit confuse. Samsi ong la kylla. Kam dei kaba suk ban shah khang. Bad mynta ka jingshah khang kam dei kumba ong kita kiba pyrshah ïa ngi. Ka dei tang ban ïoh vote lane namar ka politics, political mileage, ban ïoh nong politics. Em. Ngi peit wat ïa ka jingim. Nga dei ki doktor ki test ïa ka snam bad ïa ka umphniang ka jong nga. Ki da tieng. Namar ki lap ba ka met ka jong nga ka sdang ban wah na ka reserve food. Hynrei kiba ñiah scooter, ñiah bike ki sngewthuh mo, ba lut pynïang ïa reserve. Te katno kilometer ka lah pynïang reserve. Ka met ka jong nga mynta ka la poi haduh kata ka poi. Hynrei ngam don khyndiat ruh ban ong ba ngan kynnoh. Nga don ka jingngeit kaba skhem ïa U Blei ba nga shakri ban ong pynleh nga. Bad ngi poi sha thong jong ka jingjop. Te ai kein ba ngin peit ba kine kiei kiei ki jingïaid lynti ki jingïaid. Na ka jingjop sha ka jingjop. Kin ym ai ha ngi ïa ka jingsarong. Hynrei kin pynïoh ha ngi ïa ka jingstad, ka jingsiang kumno ban ïaid kham bha nangne shakhmat. Da kaba bishar ïa ka lynti ïa ka jong. Da kaba sngewthuh, pynneh ki khmat, pynneh ki shkor, pynshong nongrim ïa ki jingïakren. Hangne hangtai. Bad wat ju don bynta ha ki jingïasylla ïa kano kano kaba sniew. Khamtam pyrshah ïa ki nongïalam lymda phi lap ba ka long ka jingshisha. Bad haba lap ba ka dei ka jingshisha ba u nongïalam bakla, lada ka dei ma nga u president, lada dei mano mano ruh, wan markhmat ban pyni. Pyni ïa ka jingong rangbah. Balei ym dei ban pyni ïa kata ka jingbakla. Lada katne phi la shaniah ïa ngi, phi lap ba ngi ïaid bynta. Balei phi kren sniew ïa ngi nadien, wan beit markhmat, tad phi shukor. Katto ngi la shaniah ïa phi, phi leh kumne. Hynrei ban wan kumta mut, wan balei bym tikna te. So, ki balei te. Nga leh ïa u sngewthuh pat, subi. Nga kata la wat pynleit por ha ki jingïasylla ki bym don jingshisha. Bad haba don ka jingshisha, wan markhmat. Kren markhmat. Balei kumne, balei kumta. Kata kein. Lehse lada ngi ki kum bakla, ngim leh khnang, la don ka jingbakla jong ngi, ngi kyndit kynriew noh haba don ka pyni ïa ngi. Kata ka dei kaba ngi donkam. Namar kane ka party kaba ngi seng, ngi ong ngi kwah ban pynwandur, ban design ïa kane ka party kum ka family. Kum ka longïing longsem. Ym dei ba ngin ïakren sniew para ma ngi nadien. Ïa shong lang ngi ïa wan ïa ong ong ïa dei ki dkhot, hynrei uwei uwei ïakren sniew. Kum kata ngin ïaleh kata lah ban ym ai lah ka party ka jong ngi. Te kita ki long ki jingïasyllok. Nga kren kumne namar nga tip ba nga kren hapdeng ki dkhot ki nongïalam jong ka party. Khublei kyrkhu ïa phi baroh, khublei shibun, khublei shibun. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun.